khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga kren biang ma nga na pud Nongsaiñ Hima, kren ïa phi. Oh, ho, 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 ho. Ta, ta, ta. Phi ngim ïoh ba ïathuh ba khmat bad phi ka long ba phin batai ïa ngi da kane ka phone, ngin ïakren phi bynta. Ta ka daw phin kiew, ka long. Phi lah batai ïa ngi. Ho. Te long ngan batai shai phi mo, namar ba kane ka jingrem jong ka doh masi te ngim sngewphylla shuh hi. Namar ka long kumne, namar ka daw ba hi kaba nyngkong ka dei hi kane ka jingjur ka masi shapoh ka ri Bangladesh. Hooid. Ha, kane ka long ka la pynlong ïa ngi ba ngin ym ïoh masi shuh. Te ka dei artat hadien katu ka jingujor jong katu ka kynhun ïeit mrad. Ha, ba nong. Te long mynta ïa katu ka ïew kaba ju don hapoh Khanapara kam shym poi shuh ka masi. Te kam kata ka dei kawei kaba ktah ïa kane ka mat kaba mynta hadien mo. Ha, ka ktah ïa kata. Te long ïa kane ka jingrem hi jong ka masi ka la long hi naduh ki por kiba ha ki snem kiba la dep. Te long ngi la ju pyrshang ban ïakren bad ka sorkar, ngi la ïa pynlong ruh ki jingïakhih. Kylleng kylleng, hynrei ka long ba kane ka na ka liang ka sorkar kam shym khia ïa kane phi. Namar kaei kaba ngi kwah ka long ba kane ka masi shoh doh ki dei ban ithuh kyrpang ïa ngi ba kan wan ha kane ka jaka ot doh, hynrei na ka jingleh jong ka sorkar kam mar khongpong ïa kata, kam shym la kren shai ba kine ki masi kin poi ha kine ki jaka ot doh lane ha kino kino ki shnong, kan ka la pynlong hangne hapoh slaughterhouse lane ha kino kino ki dong kiba ki nong ot doh jong ngi ki don. Hynrei mynta lyngba kane ka veterinary department ha kaba ki la ai ïa kane ka nongkaei ka health certificate, ka la long kum kynja shalan. Te long katu mynta kam kren shai te ïano ba la ban rah shaei ban rah ïa kane ka masi. Te kata ka la pynlong ïa ngi ki nong ot doh ba ngin ym ïoh shuh namar ka jingjur ka jinghiar ka masi shatai kaba la long palat haduh katta. Kata hi ka daw ba. Te mynta ka doh ka poi kumba katno mynshuwa, ka poi katno bad mynta ka poi katno? Ka long kumne, kaei ka jingïakren hi ka jong ngi namar ba naduh u snem 2018. Te long kine ki para dkhot jong ngi ki ong ban kumne shi kumne, kaba kaei na ka liang ka sorkar ne kano kano ka kynhun ka ki bor ba dei peit ïa kane kum ki bor ïew ka bor sorkar. Kim peit ïa ngi ïa kane ka bynta, te long ka shem jingeh ma ngi kum ka association mynta ka mut ka long ba ngin tip tang ïa ka dor. Ngi lah ban fix ïa ka dor mo. Hynrei ïa ka rukom thied pat ngim tip te. Ym lah shuh ban tip namar ba kaei kaba jingpyrshang jong ngi ba ngin ïakren bad kito ki nongpynïaid ïew ha kato ka por ka long ba khnang ba ngin lah ban teh lakam kano kano ka masi ngi la ai jingmut. Kano kano ka masi ha ka jingshisha kaba wan hapoh ka jylla jong ngi, ka masi wan nabar jylla, ngin pynïaid noh da kato ka rukom ban ong ba shu thew kilo noh te. Khnang ba ngi ruh ngi lah kein ban buh ïa ka dor. Lada ngi tip ban thied, ka mut ngin sa tip ban die. Te mynta ha kane ka rukom thied laka kaba kim ïatreh ban ïabeit ïa kata na ka liang jong ki nongdie, ka buh jingeh shisha namar u nongdie te u ang ka dor kat kat kaba sngewbit. Te mynta lada lah dor shapoh kaba 100% ite ki lah hi shapoh ka ri Bangladesh hi, ka ngin lah shaei ma ngi. Te long kata kawei ka dei ka daw ba kaba pynlong. Te ha u snem 2019 ngi la shim shisha ïa kata ka rai jong kine ki para dkhot kaba na ka liang jong ngi ngin ym lah shuh ba ngin buh ïa ka dor. To ki para dkhot ki jong ngi kin la hap ong noh ïa ki ba kin die katkum kaei ka jingsngewthuh ka jong ki, katkum ka jinglut ka jong ki. Te shuwa ba kan poi ïa kane ka 450 mynta, ka dor hi ka dei 400 tyngka shi kilo. Ha, kata hi kane ka daw ba. 450 shi kilo ka sdang duh mynno, bad haduh mynno? Kane ha ka jingshisha mo, ngi la ïadie hi naduh kine ki taïew. Hynrei long kito ki para dkhot jong ngi ka long, la long noh kumba ki bakla te ki leit pynmih ïa katu ka, ki leit buh hapoh ka WhatsApp kan ban ïohi. Long ki para dkhot ki buh ha ka WhatsApp group. Te ha ka jingshisha ngi khlem ïakren de kata ba ki kin leh kumta. Ngi ong ïa ki ba kin die katkum ka jingsngewbit, don kiba dang die 400, don kiba la die kata 450, bad don ruh kiba dang die 380. Te long ka shong ha ka rukom ïoh ïa ki masi. Te hynrei long itai i 380, 400 te long ka la shitom hi kan ba ngin ïa die. Ngim lah shuh ïa ban pynmih. Te 450 te ka la lah ban pynmih. Em phi, kata ruh ngim thikna, nga sngew ba kane ka kam kan ym lah hi ruh ban ïa long ba ngin nong kumno ba ngin pynhun ïa kata ka jingkwah ne ba ngin khaïi kan, kan ym lah hi ruh. Lada phi pynkiew sa katno katno ruh kan ym lah hi. Namar ka dei kawei ka long ba ka sorkar ka dei ban teh lakam te kane ka jinghiar ka masi shapoh ka ri Bangladesh. Lada kam don hi ka jinghiar ka masi shapoh ka ri Bangladesh ka doh kam wat tang 400 ruh kam poi phi. Te hi ki dor ki 350, 360. Te mynta ka masi kan ym wan shuh sha Khanapara. Kaba haduh mynta kam wan shuh. Phi thied masi Khanapara. Kaba baroh shi katta ki thied hapoh Khanapara kan phi. Te mynta pat long da katu ka jingujor jong katu ka kynhun ïeit mrad. Te ki masi ruh ki la shu wan, la long noh wan tuh. Haba ki wan shane. Te phi la tip ba ki wan tuh ba khlem don kumno kumno la don ka jingujor lei te. Phi la tip namar ka long ba ki la don pat sa kita ki ngi la ïakynduh sa kita ki kynhun pat kiba pyllait masi. Ai 10,000, ai 12,000 ngin pyllait ma ngi shi kali ka masi. Ka hi ka jingeh kum kita kita. Ngin da ïakynduh sa ha u pulit kata ka pisa. Kata hi ka jingeh ka masi ka poi katno na Khanapara. Hello, kumno? Ka poi katno ka masi? Kawei ka masi ne shi jur ne? Em, kata kan kumba nga ong ïa phi namar ba ka jingpoi ka masi ka jingphah ïa ka masi ngim tip lypa te ka dor namar ba ka jur eh ka la long noh kumba ngi hap ban ïaknieh ïa katu kaba leh ïaknieh ïa ka masi namar ka bun sha. Ho, ngi hap ban ïaknieh ka masi ne kaba bun ba. Hynrei ngi la ïakren ïa ka sorkar la kumno kumno ba kan leh shitom. Tang ite i bynta hynrei ka bhah ka jong ngi lei hangne. Kumta hi tang hapoh 3,000 tylli shi taïew. Hynrei ka jingïaid pat ka masi nangtei napoh border ka mut napoh ïew. Ka lah ban long sa shuwa ba kan shah khang kan. Kam duna ïa ka 5,000 shimiet ka leit. Shimiet, shimiet. Hoi. Te kata kan shapoh Bangla ho. Ïa, ïa, Pynursla lagi Bangladesh. Em, kat mynshuwa ba ka dang ïaid napoh Pynursla ka dang ngi dang ïoh kam pat da jyllei san kata ta. Hynrei naduh ba ka ïaid nangta napoh Jaintia. Te kata ka la long noh ba ngim ïoh ïa, wat tang mynta, wat tang ïa ki dong masi ruh ngim ïoh. Kata phi ka jingeh. Hello? Jaintia, sha Dawki, na Dawki. Na. Em, ka ïaid na Jaintia na te napoh Muktapur kan. Muktapur, oh. Muktapur napoh Rymbai. Muktapur katu ka bynta kaei ki ong ka pdeng chakap ne kaei ne katu. Ho, itu kan ki bynta. Te long kane kaei kaei kaba na ka liang ka jong ngi ngin ong kumno ka la dei hi ka bamsap ka bamsyrkhei kan. Namar ha kaba khadduh hi shah ktah ma ngi ki nongdoh. Ngi shah kren ba ngi dei kita ki nongshim kabu mo. Te ngin leh kumno kan ba namar ba kane ka dei ka bylla ka jong ngi. Te ngi te da ha kano ngi hap ban ïakhun hi namar ka dei ka kam ka jong ngi, ngi im ja na kane ka kam te ngin leh kumno. Lada ka shong haduh kano kano ruh ka. Baroh ki don ki baroh ki na Ïewduh nangne na Shillong ne ki shaniah bad ïa Khanapara ka doh masi. Kaba bun hi te ka long kumta hi te kam ngin ïoh ne. Ngin ïoh ne ngim don masi te napoh ka jylla. Ngi hap ban ap ngi masi ba napoh bar jylla hi kan. Te kaba nang lait ïa ki masi bar jylla mynta tang kata ka Jaintia ba ki khlaiñ shisha ban pynmih masi. Te ka Jaintia te ka shu dap hi tang ïa lade kan. Oh, te ka Jaintia ba ki ri hi. Jaintia te ki bun hi. Namar ba ki mynta kim pat pyndonkam ki masi ba wan shapoh napoh bar jylla kan. Te hynrei lait nata te baroh kawei ka ri Khasi, ka West Khasi Hills, ka Ri Bhoi, baroh hap ban ap hi napoh bar jylla kan. Te kane ka dei ka daw ba kaba. Te balei ka Jaintia kan? Ba khyndiat. Balei Hello? Ba ki briew kin ri na ki masi ban ot hi. Te balei shane shane. Ngam shu kumno ka shah. Hello? Long hawe ha Jaintia Hills ki ong ki la ri hi, ki ot hi da ka doh ri hi. Ho. Te balei shane pat kim lah ban ri hi ban ot hi. Kata kan phi ka dei ka ong kaei ka daw. Katu ka dei ka daw. Ka la long noh kaei ka jingmlien ka jong ki, ka jong ki ba ki smat ban ri blang ban kumta kai. Hynrei hapoh East Khasi Hills tang thikna shuh phi. Ka long ba wat na ka liang sorkar kam pynshlur ïa kane ka ri masi. Te wat mynta lada ka rem hi ka doh masi ngim da sngew pla shuh. Hynrei ngi la ïohi ka Aqua Mission ka la don. Kane ka dairy farming ka la don, piggery mission ka la don. Kam don phi. Hooid, ha lehse ka lah ban long ka central scheme mo. Te ka central te kan kren shaei kata ka beef cattle phi. Hynrei kum ka state kan, ka mut kam don policy kan ban kren halor kata. Kam don kan ban leh. Te namar ba lada ki la lah ba kin leh kata ka nongkaei ka dairy farming te kan eh aïu ba phin pynshlur ïa ki briew sa ïa kane ka beef cattle. Namar phin ym lah lait kum ka jait bynriew hi dei kiba lymmun kiba smat ban bam doh. Kata hi kawei. Te mynta lada, ha? Ton ki kena ki ma. Ha, ha. Te mynta lada la pynkiew dor kumta, kan ktah em ka ïew ka jong phi, ïoh sa ba kim. Ka la ktah shibun kan, ka la ktah bha kan, mynta mano ban thied doh shuh phi. La long thied doh tang uba bam man ka sngi ruh la bam shisien shi taïew ne tip la ban bam arsien shi taïew. Ïoh nai ha brem. Te ngi ruh ngi sngewthuh ïa kata ka jingrem. Tang ba ngin leit leh hi kumno te. Kata ka jubab na ka liang jong ngi ngin leit leh hi kumno, ka wan hi kumta. Namar ba ka long kumta kan kumba nga ong ïa phi mynta lada jia ba nga ot mynta saw lane san tylli nga hap ot na tang uwei kan. Ngan leh kumno, kata ka saw san tylli mano ban thied. Ïoh ruh ym ïoh hi. Kata tylli kumba ngi kwah, phin peit nuksa mynta kum ka Ïewduh ka khamtam kaba sa doh masi ka thylli haduh katta katta. Ym don masi shuh, ym don nong ot doh shuh. Ki dukan kiba da ki 35, 40 tylli. Mynta tang san ruh tylli ki ot doh. Kata phi ka pynshisha long ba ngim don hi ruh uwei u briew ban shu shong lada ba ka mar ka don. Kita hi ki jingeh ba ngi. Te mut katu ka slaughter house mo, ba shna ka government ha Mawïong. Ka long kumno pat haba ym don masi ta. Te kata kan ka jingeh ruh ïa kane ka slaughter house ngi la ïakynduh ka jingeh kaba khraw ha. Namar lada ngim don ka masi kumno te ngin ron ïa kane. Kata ka jingkylli ka wan, hynrei ka bai lut, ka bai set te ngi hap ban pynmih. Te mynta ngin pynmih da ei. Da ei ngin pynmih haba ngi ot doh mynta tang 12, 13 tylli ne 15 tylli eh. 15 tylli ka kane ka slaughter house te kam dei kam kaba la long sah khlem rang kan kumno shu ong noh. Hynrei ka sorkar ka dei pyrkhat tang na kane ka slaughter house kumno ba kan pynkiew shakhmat ïa kane. Te mynta ki la shna kat ïa kane ka mut kan shu long sep ei. Kan shu ot doh ha kane ka rukom. Ka don ka khajna ei na ka sorkar ba phi ai ha government. Ne kam don shna. Hooid, ngi hap ai kan. Ngi 20% na ka profit ngi hap ban ai. Hato ka slaughter house ne naduh pharang pharang. Em, tang ïa kane ka slaughter house kan. Hooid, 20% na ka profit. Te mynta ngin ai na ei kan haba haduh kat mynta ngi dang ron ha ka loss beit. Te mynta phi ïa phi bat kum ei, ba? Nga kum i president, Bah Generous Warlarti. Ha, Khasi Jaintia Butchers Welfare Association. Oh, to. Ha, ha. To, ba. Khublei shibun, ba. To, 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 to.